blay pi baro na kaliang ka Dashan Kendra Shillong ipidian subhay pi shani ka tup kubor menta ka janmin. Shabang insdang tingin niya pa shwa shakimat bakongsan. Ya piteng ka jingkiw ki bayo ay ka jingpang COVID-19 da ka jingyot tamay jong nripu hajar nripu sawngot bat ka jingyap jong hajar nyongot hakari sa sanpu arngot ki brio ki layo ya ka jingpang COVID-19 hamikalia. Leo Menteri Rang Bado Kari ya ka submarine optical fiber cable ka baningkong na kabenta ka Dowlinong Andaman bat Nicobar ong bakalong kong kajing ISO bahas ni latluot siya kinong siyong sinong kani ka Dowlinong. Leo Menteri Kitnat Yadari Rajnath Singh ya katayo rakhe ya ka Atma Nirbhar Bharat kong kajing kersyan ya karay ka India ban khang no ya kajing shalan nabari yan shispa iwaitili kitiartma bat kiway. Bat ketajur kajing sapriang ka kelam COVID-19 ya ka kam jengok kai pertai hak jela panjing ya rap kiterai jong ki yeng basa halor kani kajing Ki kubor babanya kajing don kibayo ya kajing pang novel coronavirus hakari kalatam ya ka arpu arlak ngot menta kasngi da kajing yo thamai jong nripu hajar nripu sawngot ya kajing pang. Kat ba kajing don ki bayap nakani kajing pang kalakiw siya ka saupusaw hajar laispa prapun riungut da kajing yap ka badang shen jong hajar nyongut layathu katanat ka kot kakya kajing don ki balakot nakani kajing pang kalakiw siya kat sanlak laipusan hajar nyospa saupulaingut da kajing kot jong ki sanpusaw hajar praspa sanpukandaingut hakini ki arpusaw kenta baladem kabalakin tiyo ya kajing don ki bakot siya ka nriupukandai point lai nakashispa Hakaway pat kaliang kajala Megalia kadang yat peteng bansaki ka jingkiw ki bayo ka jimpang COVID-19 da ka jingyo thamai biang sa kumbasan pu arngot ki brio ki bayo ka jingpang menta kasngi. Kabalakin tiyo ka jingdon ki nongpang hakajala siya ka nriuspa khatwaingon. O Director ka Health Services Dr. Aminwar layathu bakani kini kisan pu arngot live khandai ngot ki day na West Garo Hills District ki bakentup ya arpu khandai ngot ki sipai Border Security Force BSF but shipho ngot ki riupat ba khatwai ngot ki day na East Khasi Hills District hakaba shipho ki day ki riupat ba but weu sipai Armed Forces but arngot pat na Ribhoi District ulapan tip ru ba prangot ki nongpang kilakot menta na ka hakasngi kalakin tiyo ya ka jingdan ki bakot baro siya ka South Park kandai po prangon. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi hine kasngi ulaple ya ka submarine optical fiber cable network ka badrong kumba 8,000 laispa kilometer hapadeng jong ka Chennai bat ka Dowlinong Andaman bat Nicobar. Modi laong bakani ka project ka long ka jingtre shitom jong ka swaka padeng na ka benta ban pinsuk ya ka rukom im. Daka boong bakani ka project kan kintir ka kam jingwa kay pretay hakani ka Dowlinong Menteri Rang Bado Kari ulapin pa ka jingkemen halor ka jingpindep yakani ka project shwa ya ka por balabo. Modi laong ru bakani ka longkum ka jing isobha nakabenta ka sni rakhe ka sni latlot kari siya kinong shnong ka Dowlinong Andaman bat Nicobar. भीतर करीब 2300 किलोमीटर तक केबल बिछाने का ये काम समय से पहले पूरा करना ये अपने आप में बहुत प्रशंसनीय है। मुझे खुशी है कि सारी रुकावटों को किनारे करके इस काम को पूरा किया गया। Menteri Kitnat Yadari Rajnath Singh ulaple ya katayo ban rakhe ya ka Atma Nirbhar Bharat Sapta mentakasngi. Kani kasinjam ketemu ban kintir ya kajing ya ijngai jong Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi nakabenta ban penlong ya ka India kari kabayang halaki jong ki kijat da kajing kintir ya kijing penmi halari. Hinden kisgi Rajnath Singh ulapin bina baka India kan sakhang no ikajing shalan nabari ya shispa iwaitili ki tiarthma ba ki jingdon kam ki shipai ya dari kum ki aircraft ki helicopter ki submarine ba ki cruise missile na lor ki way lapin sange shwa hado usnam 8,000 arpusaw. Kani kasinjam ketemu ban kintir ya kajingshna ba jingpinmi ekitiar ya dari hakarihi. Une Menteri Katanat ya dari ulayathu ba katanat kalapin kreat menta ban penslur ki karkhana pinmi ya kitiar ya dari hakari kat kum kajing angno jong Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi nakabenta ka Atma Nirbhar Bharat. District Magistrate ka East Khasi Hills District uba FM Top
Ulapin bena baka karkhana sna dobilat ka top sem kum ka micro containment zone kum shibenai banlat na kajing sapriang kajing pang COVID-19 haka district. Haka ni ka hukum en khanglat na ka benta ka jimi ka rung la ni ka jingya latlan jong kipat ba kinong bela ba kitrai doyong jong ka Megalia Cement Limited. Kabalas dang pentray kam na du ka kendai terik shiteng senya tat hadu ka pon riu bejimen step jong ka khatlai terik mentau benai. Ya kanila le na kabenta ka jingsyong shngan jong kipat ba kinong bela bat kitrai doyong kenang banwat ya baro kibriu kiblai kendo bat ubadan ya kani ka jingpang. Lapin mi ikani ka hukum hadin balalab ya ubriu badan ka jingpang COVID-19 ha Megalia Cement Limited Complex ka badan ha che rupi thang sky. Laya thu ru ba uni unong pang ulapin ken persyai ki kendon ba ulapet na ka jaka syong quarantine. Ka jela Megalia ka bala jubana nam na ka benta ki lom ki them bajengam bat ki wadut ki ba itenad. Kadai ka jaka bakentiu ya buon ki jat kam jengok kai perthai. Henry habapet hakum kini ki por jong ka jingdon jong ka jingpang COVID-19. Kinong don menta haka kam jengok kai perthai ki dei ki ba syakta bat ya kendu jing e shibon. Na ka jing khangla ki jing kayat ka yeng jong kinong wan jengok kai perthai bat ka jing pentrai kam ki kendon ba perkheng na ka benta ki yeng basa la ni ki hotel ka kam jengok kai perthai haka jela kalahiar arsud. Habayade bat kani ki try nong penyat ki baka yeng basa ha keleng ka jela kila od halor ka jingdu nong bat ka ji kendu ye shibun ki jing e khamtam mentau snem. Wat hadin balaweng no e ka jing khangdam da ka sorka lakmi lenti baka kam jingok kai perthai kan suki bha khamtam ha ka ban kentiu biang ya ka yo ka kon naba ki nong wan jingok kai perthai ki dangdon ka jing snous ear. Nakaliang ka sorkar kala thaw ya ki economic task force ka ban khmi ban penthamai biang ye shibun ki benta khamtam ya katanat kam jingok kai perthai. Hotel runs on tourists who comes from outside mostly, and in spite of Shillong having one of the best it's a tourism dependent on tourism mostly. So when this will pick up again, we don't know. At present, we can say that Machki still has a dark future for at least a year, 2 years, 3 years, we don't know. So I am facing so much of the problem because last month of December 2019, that always curfew going on and our hotel is closed down. After that, COVID-19's come up and whole world, whole nation is closed down till today. And I don't know when it's come up the normal. So very difficult to run my hotels. Kinong rep na keleng kishnong baki district kila yolat bandie ki marep bat kiwei hakayo ba shipor kabadon marpasya bat ka Anjali Cinema. Kabay musur baki haban siyo na kabenta shishang ki mar kalong shipotingka bat laipo hadu san potingka kaday na kabenta ki dukan. Laong ru baklem bu kanu kador kabapaka na kabenta kabay musur ya kinong di. Habayade halor kane ka Didi News kala ekran bat kinong di jingdi bat umentri ki kampen roisor uba Hamlet Dotling kanang banlap ya ka jing shisha. Kinong di jingdi kila yetu ba umshem la ailat bakin play ya ki dukan lada kim bansiyo ya ka bay musur. Ka ba umentri ki kampen roisor ulaong baka sorkar ka klembo khajana na kabenta kinong rem kamtam hakini ki por. Hakajo ka po ulaken tu ya katanat bakan weng no e kajing batha kabayade bat kinong rep kiban haban siyo shipoting ka nakabenta shishang kamar jongki. On the information passed by one of our friend journalists who told me that see there is a collection in that in that parking lot opposite Anjali at the rate of ₹10 per bucket per bundle. So I was surprised. So immediately next day I called upon the officer to verify whether it is true or not. But yes, it is the order issued by the municipal to collect ₹10 per bundle, per cone, per basket. But I am not happy with the way the order was issued from the municipal. So I have directed that the order passed by the municipal should be revoked immediately. No tax should be imposed, especially on the farmers.
Mentapan inya petsuai ke jinglong jingman ke semeneng ha Shillong. Ka jingshit kalong R.R degree Celsius but ka jingkriat kalong kat kendai degree Celsius. Ka jing hap slap kalong 0.pra millimeter. Ka jing sngam ka hau kalong kendai puway na ka shispa ha kapor min step but 0.pra na ka shispa ha kapor janmit. Ka semeneng kan tumloo ha Shillong but kijaka bamarjan. Syaban pinkod inya phabiang sa shisin syakimat bakongsan. Yat teng kajing kiu ki bayoy kajing pang COVID-19 da kajing yot thamai jong ripu hajan ripu sawngot bat kajing yap jong shi hajan nyongot hakari sa sanpu ngot ki brio kila yoy kajing pang COVID-19 hamigalia. Beliau Menteri Rang Badu Keri ka submarine optical fiber cable ka ban ningkong na kabenta ka Daulenong Andaman bat Nicobar ong bakalong kum kajing ISO bhash ngi lat load sa kinong syong shnong kani ka Daulenong. Beliau Menteri Ketnadia Dari Rajnath Singh ya katayo rakhe ka Atma Nirbhar Bharat kum ka jingkar shan ya ka rai ka India ban khangno ya ka jingshalan nabari ya shispa iwetli ki tiarthma pat kiwei. Bat tajur ka jing sprang ka klam COVID-19 ya ki kam jengok kai pertai ha ka jilla panjing rap ki trai jong ki yeng basa halor kani ka jing Te parlok atu ngila poisha bakut jong ka tu kubor jing minta ka janmi hatu benesyam biang bat pi le syai gsi ha ka ju kapor ku blei pi baro.